Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki ken hun seng phalang hapo mausan ramblong kila rai ban penong kajing khi dak balik tur secretariat hak singi tho diang kata ka khat ar tarik mentau benai ban pen pawe kajing persya jongki halor kajing bam ai jubab ka sarkar halor kajing dawa jongki ban pen sangi eno ban IT penyat boarding syaka SEI Computer Limited kinong yalam seng bhalang bahap hapo ka mausan ram subdivision kila pen pau bawatla kila persya ya kani bad kila yoru bani kendo yo menteri ketanat boarding uba medba lingdo hende hadu menta ki klam yo jubab AA la ka sarkar ka pdiang ne em ye jingdawa jongki seng bhalang bad kinong pran kam boarding ka mausan ram subdivision haka khat a tarik ki seng bhalang ki pat ba hapo ka mausan ram subdivision bagan thop no do mau phlang block mausan ram block bad ranikor block kinaitur secretariat halor ka nongrim baka sarkar ka klam ai ya ka jubab kiseng bhalang kila khot laweru ekipat ba ka than bakin ya long shitali bandawa ya ka hok Kesaksian nak lang jungi kum ka kinhon sam bhalang po mo sam blok hadian ban nak lang jungi pen pawe ke jing persya halor ke jing IT jong ka sarkar lang bakatanat MEPDCL syaka sai Computer Limited bat nak lang ke jungi ngelayo aro ban ya kendu yo po minister Henry ke basnusi kalong bahadu jong kani kapor penyim semlayo kajubab ban pentikna la ke sarkar kelale lane kapedang ni em ya kata kajing dawa kajingi kum sistem bhalang bat consumer ke bahapo jong ka Mosram subdivision today halor jong kani kanong rim nakalyang jingi kum kinhon bangim yo ya kata kajubab nak sarkar marmar mentakasngi ya penlong kejingalang bat nyalapen bejro ya katarik hakat artarik kumbang nyalakren hakilat pat hakubor hakini kenjat sngi pala nak sarkar kam ai kajubab nyimban se penhapan kieu haselong rengkat upai ba hakmat sekretariat dimenta kasngi nyalayo ban ya kendolang baro laiseng ban ngelsim ru ya karai bah khat artarik lasai sni thoding nyahap ban lek hangte hakmat sekretariat ban penpau ya kata kadak kejing persya ka jingi kum kiseng halang rengkat ki consumer hapo kamos ram subdivision kabakam thop nado mau phang block masram block bat ranikor block bat deina kata kadau ba naklang kejungi kum kekinhon baka sarkar kam ai ya kejubab hadu jong ke kapor nyimman seben shim ya karai rang ba bangin hapen long kejing ki hakmat ke sekretariat bat kini kapor kalau kapor kabangi penayar hakmat jong ki pai ba jong ka dong ka than baro hi kawai lani kalau kajing penayar ya ki consumer hapo jong ka Mosram subdivision ka bakan thop nado ka mau phlang block Mosram block bat karanikor block ba ko ki pai ba pin sngob ha benyami renti hakati kitarik nado ki rang ba snong ki long kmi ki samla ki sang bhalang ban penpau ya kata kadak kajing persya kajongi ya kani ka company kaba nakalyang jong ka sarkar kala IT hadu jong kani kapor di sasisin ni khot ni wer iki pai ba bangin yami renti akati kesni bangin lek ban penpau ya takadak hakmat jong ka yeng ka jong pai ba sekretariat bat nga khot nga wero iki pai ba iki pasa haslong bat hakap jong ka sor shlong bat pidai benyami renti akati kesni bat hakum kani kapor hakum kani kapor ka bangimat ikani ke jing ko ki pai ba nginlong shitali namar nyidawa ya ka hok ya ka bangi kwa kum kisang bhalang ki consumer hapo ka Mosram subdivision bat ngi kirmen ro da ka jinge tali jong upai ba bat ngi kirmen ba ka jinge ki ka jingi kanlong ka bajok di sasisen pat lengba kanikalat pathai kubor
Ni penpau khmat jong pi ki pai ba hapo jong kamau sunram subdivision. Bas pidai ban shim ke jingkit kli. Ban me erti ha ka te kasni. Knang ba ka jingme ka jungi. Ki pai ba rekat kiseng balang. Ha ka te ki tarik ha ka te kasni kan long ka bejok. Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ke jok ke bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong, but ki galalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok.